Au Prah! Au Prah! Au Prah! Ka People Party, ba ngin pynlut por, ngin pynlut sngi, ba ngin ïakhun na ka bynta ka lawei. Ngi duh ïa ka por, ngi hap ban shah shitom. Kam pher, kumba ngi la kular ïa phi ki paidbah. Ha kane ka janmiet mynta sngi nga don hangne ha Mawlai ha ka jingïalang jong ka VPP, ha kaba ka don ka jingïalang jong ka VPP ban pynshai paidbah ïa ka Lokayukta. Dang ha kine ki khyndiat sngi ngi ïohi ba ka VPP ka la mih madan ar sngi kynthih ban pyrshah ïa ka sorkar halor ka jingweng kam noh jong ka sorkar ïa ki lai ngut ki officer ka Lokayukta, kita ki dei ki investigative officer. Bad ha kane ka janmiet ka VPP kan don ïa ka jingpynshai paidbah ban pynsngewthuh paidbah halor kaei ka jingdawa jong ki bad kaei kaba pynlong ïa ki ba ki hap ban mih madan bad pynshai paidbah kham bniah ïa kaei kata ka Lokayukta. Bad ha kajuh ka por na ka liang jong Forefront Media ngin sa ïakren bad ki briew jong ka Mawlai bad ki nongkyrshan jong u MLA ka Mawlai, ha kaba ha kine ki sngi ngi la ïohi ruh ba u MLA jong ka Mawlai katba u dang mih ban pyrshah hangtei ha Additional Secretariat ka la don ka jingïakhun bad u la shah bat ruh ha ki pulit bad shah ktah kti ruh ha ki pulit ba ngi la ïohi ha ki lad pathai khubor kiba bun. Halor kata ngin ïakren ruh bad ki nong Mawlai, kaei kaba ki sngew halor kane. Nga kwah ban mait thung ha kane ka mat ba ka Alliance of the People Party ka kwah ban pynshai. Kaba don ka jingma kaba khraw, ban ïohi ka don ka jingsngewbha, ba dei ban pynhiar ïa ki samla ka jong ngi ha ka pule ka puthi khlem pat ban mait ïa ka pule ka puthi ngin sa dien kum ka jaitbynriew. Ïa ka jingshai phong la phong ïa u Lokpal lane ïa u Lokayukta dang ngin jop ngin synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi. Kata ka dei ka thong ka jong ngi. Ngim lah ban ïaid lait ïa kata ka bynta, u ba la ri, u ba la daw, u ba la ker, u ba la sumar ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Shim ïa ka jingkitkhlieh kum ki nongshong shnong ba ngin pyni haba ngi ïeng ïa ka nongrim kaba bit kaba biang. Kumno, kaei kaba pynlong ïa phi mynta sngi ban wan ha kane ka jingïalang? Ka jingpynlong kaba pynlong ïa ngi ban wan hangne mynta ka sngi ka dei ka nongrim kaba ka VPP ka ïeng. Ka nongrim kaba ngi ki paidbah ngi don ka bor ym ba ngin shu shah ñion ha ka sorkar. Hynrei ngi ki paidbah ngi don la ka jong ka bor. Khamtam eh kaba pynsngewsih ïa ngi ki nong Mawlai ka long katu ka sngi kaba jia ïa u MLA jong ngi. Ka dei katu kaba ngi sngewrem namar u MLA u khlem long MLA hi, ngi dei ngi ki paidbah kiba pynïeng ïa u. Te balei ka sorkar kan shu leh donbor kumto? Ngim pat ju ïohi mynno mynno ruh ba kiwei ki MLA jong kawei ka party kin shah leh kumba leh u MLA jong ngi. Te lada ki shu long ba ngi burom ïa ki nongïalam. Lada ki nongïalam ki khot ïa ngi ki paidbah ban mih ha kano kano ka por ngi kloi ban mih. Te mynta haba ki don ki briew kiba trei ïa ka hok ki mut ban pynweng, ban weng, ban pynjah ïa kiba kum kita. Hynrei ki paidbah mynta ki la stad, kim long shuh kum mynshuwa, kiba shu sngap. Ki paidbah mynshuwa ki sngap tang na ïing na ïing. Hynrei mynta ki paidbah kiba kyrshan ïa ka VPP ki dei ki paidbah kiba kloi ban mih shakhmat na ka bynta ka hok. Namar kito ki officer ki trei ïa ka hok. Te mynta phin pynlong ban shu pynduh noh ïa ka hok te kam long bym long kata. Ngi ki paidbah ngin ïeng na ka bynta ka hok. Kaba pynlong ïa u wan jingïalang ka long ba ngi sngewkhia ïa ka mynsiem la jong ba ngim lah ban shong ha la jong ka ïing mo. Ngi kwah ban mih paidbah hi ban pynshai paidbah ban ïasnoh kti lang ban ai mynsiem ïa ka Voice of the People Party kaba long ka sur jong paidbah. Ka don ka jingsngewdei ka ïa ngi kum ki paidbah mo. Ba u MLA ba ngi paidbah ngi la jied ban shah ktah kti ka long kaei kaba, ka long kaba pynrit mynsiem ïa ngi mo. Na ka liang jong ngi kum ki paidbah ngi kwah ngi ba ngin ïasnoh kti lang ngi ban ai mynsiem ïa u MLA ba ngi la jied ïa ma ngi mo. Ba ïoh ba ngin ïakhun ïa kane ka kam haduh ban da ïoh ïa ka jingjop. Ïohi kumno? Na ka dei ba ka sorkar ka leh tang long ngi kum ki ba ngim sngewhun kein ban shu sngap tang lade. Ngi sngewkmen palat ba U Blei hi ba stad u la sei ïa kane ka party ka VPP ka long ka bor jong paidbah. Long ban ai mynsiem lang ngi paidbah kein ba ngin ïa mih ba ngin ïasnoh kti lang kaei ba sorkar ka leh long ngi ruh ngim sngewhap kein. Kane baroh ka dei ka jingbamsap kein. Ka jingshisha kam da dei kaba nga shait kwah ban wan kum ha kine ki lympung te. Hynrei kaei kaba ktah ïa nga ka dei ba nga sngewthuh shaphang kane ka Lokayukta kato kaba ktah nga sngewthuh ïa kata ka bamsap. Namar ngi im ha kane ka por kaba mynta ngi ïa da ka jingbamsap suda. kat shaba phai. Te nga ei ba kane ka siang VPP ka dei kawei na ka nonglam lynti ban rat dyngkhong ïa kine ki jingbamsap. Te na kata ka, da ka mynsiem kaba sngewshitrhem ha nga mih shakhmat ban wan ban support ïa ka VPP. Ngi sngewdon kata ka jingsngewriang ban shah ktah ktei kat ïa u nongïalam jong ngi na Mawlai. Namar ka shnong Mawlai jong ngi ka dei ka shisha ka dei ka budlum jong ka Ri Khasi. Ba ngim sngewdon hok ban leh ei ïa u MLA jong ngi ba un shah leh kumta. Ka don ka jingpynriam ha ka mynsiem bad kumta mynta ngi mih da ka jingshitrhem ba ngin ym ailad kum ïa kine lano lano ruh. Kawei kaba daw kongsan ka long ba ngi shim ïa ka jingsngewkhia ba ka don ka jingbym ïaid beit ïaid ryntih ha ka synshar khadar bad khamtam ha kaba ka shu weng mardor noh ïa ki dkhot jong ka Lokayukta. Haba ka jingshisha ka long ba ka dei ban kut katkum ba la buh ïa ka tam 5 snem. Te hynrei ki shu weng kyndit kyndit. Te ngi kum ki paidbah ngi kwah ban tip kaei kata ka kamram jong ka Lokayukta bad balei ka pynlong kumta. Ïa na kata ka daw ngi wan shane shakhmat ban wan sngap ïa ki nongïalam jong ka VPP ba ki pynshai ha la kaba ïadei bad kane ka bynta. Kaba nyngkong ka long ka jingïuhroit ïa kito ki dkhot lane ki member jong ka Lokayukta. Kaba ar pat ka long ba ka long ka jingïuhroit lehse ïa paidbah. Namar ba haba ka jingtohkit kam pat kut te ki shu weng noh mardor. Te namar kata ka daw ngi sngew ba ka long ka jingïuhroit ïa ngi ki paidbah hi baroh kawei kum nongshong shnong. Bad lada ka ïai long kumne ka mut ngi ki paidbah ngin sah ha ka umdum namar ba kam paw kaba bha lane kaba sniew bad khamtam lei lei lada ka don kano kano ka jingbamsap kam paw shakhmat jong ngi paidbah kaba mut ba ka dei ka jingduhnong jong ngi ki paidbah baroh bad ngin ym kiew ha ka bynta ha ka roi ka par ha ka ri ka jylla ka jong ngi. Ngi pynrem jur ïa kata ka jingkhlad kti namar ba haba ngi mih shakhmat ban ïakhun u MLA u mih shakhmat ban leit ïakhun ban kylli ban tohkit da ka lynti kaba rit kaba jai jai. Hynrei ki pynap da ki bor pahara ka dokto haduh ba kam dei katkum ka riti synshar jong ka ri India bad kum ka aiñ ba la pynmih da ka Supreme Court haba ngi ïakhih ïa kino kino ki hok longtrai jong ki briew ngim dei ban pynjari ïa ka 144 CrPC. Tang hi kan ka jingktah ha u briew te lada u jong kti kumto te kam ïahap ngi le. Namar balei ïa u de lada ka long kumno kumno dei ban da don kita ka rung. Kaba pynlong ïa nga ba ngan wan hangne ka por mynta ban ai ka jingkyrshan ïa kane ka jingïakhih ba la pynbna da ka seng VPP. Ka long ba ka jingsngewkhia jong ka mynsiem mo namar ma ki ki mih na mynta ka jingmyntoi jong ngi ka jaitbynriew ba kumba ki la pynbna hi ruh ba ka thma ba kin ïakhun pyrshah lane shakhmat ka dei ka bamsap. Te kum khun samla ba don ïa ka jingkitkhlieh na mynta ka lawei wan nga kloi ban wan hangne ka por mynta ban ai ka jingkyrshan kaba pura ïa kane ka jingïakhih ba la ïalam khmat da i Bah Ardent. Ka jingïohi jong nga halor jingshah ktah kti jong i MLA ba don burom i Bah Bright te ka pynpaw ïa ka jingleh donbor jong sorkar wat ïa ki MLA ba la jied da ki paidbah ki dang nud ban ktah kti. Te sa ïa ngi ki rit ki ria paidbah kaei ka jingshngaiñ na mynta ka lawei ka jong ngi nangne shakhmat mo. Wat la ki MLA ruh ki dang nud ban ktah kti sa ïa ngi ki ruh paidbah kumno kin nud kumno kin leh. Te na kata ka daw kane ka sngi kaba mynta kane ka miet kaba mynta ka sakhi ba ki paidbah ki la jop ïa ka sorkar.